kajing khangdam rengkat ba kajing flight kat to kat ni ye ki dukan kham tam ye dukan marbam I kumba kam chimla trekam hapo ka jenla meklea amba kat kum ki khubor ki bla yok menta ka sngi ya thu ba radan hadu lais pa ni pesan ngut ki wi pat ki brang yok thamai yang ni ka jingpang covid kat khandai pat ka ba kham sngo khia su su ka long ba radan hadu khat wi ngut ki bala khlat menta ka sngi na ka ni ka jingpang ki khubor ki bla lomru le thu ba ki bun ki hospital ki lapan pau ka jing sngo ir bat ka jing red masim nama ka jing nang bun ju ki briu ki bangat ya ka ni ka jingpang hakaba ki don ki hospital ki ba ki jing thia jung ki ru kem dap su bal hab man pan phai no sheyeng ye ki nong pang ki ban ban thia ka hospital ba ban sumar ye ka jing pang covid kat khandai ka kom khobor ka bla pha de ki doctor ja ka robot hospital le thu ba kan ni hospital le ma jing e ama ka jing duna jung ki jing thia ban sumar ye ki briu ki bangat ye ka ki jing pang coronavirus ka kom ka whatsapp message ne ka khobor ka bla pha de ka robot hospital keleng ya thu bakali ka hospital ka ban pha no ya ki nong pang ki ban cha sumar ya kan ka jimpang covid kat khandai nama ka jingduna ju jing thia pang ha kan ka hospital shusu le thu ru baki pat ka hospital ru ka sang pan pau ya ka jing sos ir nama ka jing nang bon ju ki briu ki ban cha sumar ya kan ka jimpang kan ka khubor ka balami mata ka sngi ha ka Tarik Jymmang arajar arhuai ka pan pau baka ne ka jimpang kala nang kiu ha ka ba manta ka sngi ki don hadu lais pa ni sangut ki bala yo pang bat ki bal khlat bat ki long hadu khat wingot